Euro try kalau mga Eminem Myrchiang sa sinpat yang subay hi siya kan dengan YouTube channel kan jimpen pemai. Perlu mata sing dapat yang subjek kebadan kam baha hakaji im jungi berkata kadai kajing shapynshitom ki Kristan. Di shwa makin pulih perlu be jonga tik padam klik ji kendiat hakajing duai. Ablik pajing bab ning ni klemat try kan ai keburam bagi Euro asyaming ai ngo imi try kan iki baro kiba melale na kamta ka jongi mi piwi ani klem ma try kan chabin pulik tin ka jong me phai msim ko jong me try kan o unira bingi bangin pulik tin ka jong me yara bingi try ka em ka jongi bang yara bingi bangin long ki bre ki ban ek scam ka je ka jongi adu ki po ki bakun ma ki pa ji baro tin sui pan amen ha ka history ngilai i ba kinombor ki jong jisu kilai shamshibon ki jing e ha ka jing ya nanti ka jong ki But kani kam de bakadan ka limit hakawe ka pol ani hakawe ka chaka. But ngila iro polok ba ki Kristan habubun ki chaka jong kari India la ni shaba jong kari kidan ya ka jing shapynshitom. But habangi pen ke ladon hakari ka jong iro kari India ba bun ki Kristan ki la shapynshitom ya ki yemane la shapynjular. But haka jong ka pol polok be jong de ki million ki Kristan shaba jong kari India ki sham ya ka jing sok bagi kiyo ru yak ta jeng kai luat ban mani bat pinam prom yak tang ka jong blai uji su shim la kular yakinong bot ki jong u bakin yo yak ka em ka basok handrai ukular ba yai don ka lang bat ki habangi pe yak ka jing shapynshitom kane kam long ka bathamai bat bangila ju e ha ka history jo ka bible ba kinong bot ki jong jisu bon sen ki yo yak ka jing shapynshitom ki ba nge jo u ki ba ko ngo u ki yo ya ka jing penshitom Henry ka Bible ka hikay ngi parlog ba kadai ka bynta jong ka jing ya ka jongi ha ka jing dong Kristan. Tungin pet parlog ba nga khandiat na krin ka jong blengin fash ka Bible ka jongi shong Matthias ka lang ba san ka hat ka bashpo haduk hat al. Suk ki ba yo penshitom na ka bynta ka hok na ba jong ki long ka hima ki beneng. Suk ma phi ha ba kin ya kren beng ba penshitom ya phi bad ba kin ong ki kien ba man baro ru ya phi na ka bynta ka jonga habaki shulam le to ya comment to ya shat comment ru namar kat pakraw ka bai nong ko jong phi ha ki beneng na ba kumta kila ya penshitom ya kino ya tholupa ki bala menshwa jongi hani la i parlo be junga vaktin ka jong ble ko ong suk kita ki ba sha penshitom na ba kin yo ya ki hima ka beneng to ni pe saka bi khon na ka bible parlo be junga na ki arthi mo thi ka no ba light khot ba khat ar but baro ki ba mon ban im ruble ha Christ Jesus kinsha leben hangni i parlob i tunga kalong ka bashay ba kibre ki ba iya yung blay ki breo ki ba iya yung jisu kinsha ya kata ka jingsha penshitom kumdong in jubab ya kata ka jingsha penshitom hangni i ba jisu upan i da kawai pat kalanti kumdong begin jubab ya kata ka jingsha penshitom li kata ka jing leben jong ki Kristan jing leben ki breo ki ba iya yung blay Tungin pet parlob i tunga ki kita ki kentian ki ba jisu lah hikaya ngi o jisu kwa ingi bangin le habadan ki ba leben ngi habangiat ha ta ka jing sha penshitom kumno ngin jawab eki to in place ka bible ka jongi bangin pe sha Matthias kalong ka basan ka thot ka basaw pusaw Henry nga ong ha phi to i ekinong shon jong phi ba to kar khu ya ki batim ya phi to le baha ya ki ba shon ya phi to dwai ru na ka banta ki ba le sneu ya phi ba le ben ru ya phi hoi palong bi janga bangi puli ya kani ka bible di kini ka khot kalong ka ba yangi khamtam ngi ki bre ki ba em ka em ka ba menta bala dadan ki ba sho yangi dadan bathap yangi sithap ni ai mar kalyang sithap handai hangdi ka ten ka jong ble ka ong yangi da kumbai jisu hika yangi da kumbai ba dadan bele ben yangi ngi de ban jubab da ka jing iet ngi de ban duai nam ta ka jong ki ba ngi de ban iet yaki Tingin pet sa kapag dukhat parlob e janga naka Bible. Ngin pet siya ki room kalnang ka bakhat ar kudkhat ka ba arpuwe. What I ba on job no yami da ka jong ka basniw nray to job no mami ya ka basniw da ka babha. Kani kini kintian kilong ki bas ngautan nat baha parlob e janga to I ba kani kudkhat kan syong ha ka jeng bo je pakhat jangi ba ha ka donor ka jongi bangin kan mau ba ka babha kan job ya ke ka basniw. Ngin pe sa kami khot parlob e janga na ki Ephesus kalnong basaw khot pakhatsan Henry da ka balle hok ha ka jing iet
ngin yo nang san sha u ha ki e baro ubalong ukle ukresken parlong pe jang kentu e phi we pi we ya le ya ki ki ba klam ka jingtiang parlok ka bor jong ka jinglong kristan kamshong ha ka ba ya ai mar kalyang Henry ka shong ha ka jing ien ka jing ma bat ka basaki shisha ngila ban pe parlong e jang ha ka constitution ka jongi ha ka india niyo ya ka article ka ba apusan aruri arnyo prahning yo I parlong e jang ba kala ai lai lut ba nginjiet ya kanu kanyam ka ba ni kwa kari india kadai ka democratic but ka secular country but kari india kala ai lai lut ya kinong shok shnong jong ka bikin jiet ya kanu kanyam ka ba ki kwa hila man pe haki article ka ba apusan aruri arnyo arupra hangning ra I ba ka ai lai lut ya ki kristan ne ki hindu ne ya ki sikh ne ki muslim ne ya ki buddhist ne ter kita ki niam ki padan parlo be junga ngi kum kristan ngi di bandan ya kata ka jingkit khle ngi kum ki kristan parlo be junga ngi di bandan ya kata ka jingkit kya halor jong kani ba kaktin ka jong ble kala ongru bangin le ya kata ngi la un pe na ki rom kal long ka ba khalai ka dukhot ka baning kong hadu hinyo ngi la un pule ya ka to parlo be junga ba phet su tho ba ka e ba kaktin ka jong ble ka ong parlo be junga ka bang kwa ba samat phimanta ka dei ba yai pin banai ka khtien ka jong ble yai pin banai ka khubor bha ka jong ble badia ka ne phila banle da ka jing iet but klem ka jing pen bol ane ka jing ble thong but palop e jong badan kam e hane ka dei duai nam ta ki nong ya lam jong kari ka jongi duai nam ta jong ki kham bakin la badia lam ye kari sha ka ti ka ba byang bat ka ba ben ha ka jing em ka jongi bon ki jing e kin wan bon ki jing tin jo kin wan ni gum ki kristan ni la ban pe chaki we pat ki ri india ka hap nila ban pe hapo kari india jingi bon bhagi kristan kilasha leben kilasha pen yap nam ta ka jingi ke jongki kilasha pen men saw nam ta ka jingi ke jongki hendrei wala kata ru dan ki bayeng hado ka bakut jingi em ke jongki na ka banta ukres ni di bandan ya ka jingkerman ha ka por jong ka jing tenjo ka jing shapynshitom kamut ba ublei ula ino no yangi room kalong ba phra khar ba life san ro life khandai ka pen kan ma yangi parlo bi e chunga u ban pan yak khlan no yangi na ka ta ka jinge ka jong ukres kalanon lane ka shipa lane ka jing pen shitam ben lane ka jing khan lane ka jing lungkhoi lane ka jing ma lane ka wat lam kat kumba la tho na ka benta jong me ladang penyap yangi baro shisngi la nyau yangi kum ki langbrot ha ka jing penyap Henry ha kini ki ek e baro ken yin job thiau da uta uba i jingi namar nganget scam ba ka jing yap lane ka jing em lamne ki angel lamne ki nong sansha lamne ki badon bo lamne ki ek e ru ki balong manta lamne ki ek e ru ki ban salong lamne ka jing drong lamne ka jing chaleu lamne ka ek e ru ka wai pat ka jing thau kam la ken ban panya khlan no yangi na ka ta jing e ka jong blai ka ba ukres jisu ba try ujongi hangning I parlob e jing habak ta ki jing e kin wana ka jing ujongi hendre kam dan ke e ru ka ban panya khla dengi na ublai na ka ta jing e ka jong ublai yangi parlob e jing abon sien ka jiwan ka jing e ha ka jing ka jongi ba hakom ka ne ka por ublai upen khlan ya ka jing e ka jongi bad upen janai ru ya ka ta jing long ka jongi bad hakom ka ne ka por parlob e jing ublai upen kieu ya kata ka gospel ka jong u bakanya chaprang parlo ba e junga ka jing job kamde ha ka jing long ka jing man ndrei ka dei ha Chris Jisu bala job ya ka de ka parthai baro ka we Jisu dei ta unduk sa ubangi ngila ban pe parlo ba e junga ba kumno ula job ya ka de ka parthai te parlo ba e junga ladangi sha pdyang ladangi sha kantan ka jing khot ka dei ya baro hi ka jing khot ka jong ble shim la jet yano shim la jet ba philang ba bha ne philang ki ba miat ne philang ki ba sneu ne philang ki ba kumno ble ukhot ya baro bonwan shau parlo be ejma ka jing shapynshitom kanwan ja ka jim ka jongi we pi we hakawe ka sngi henry to ngin yang scam hakata ka jinge ka jongi bangin kalon to dwai parlo be ejma ya ta ka jinge ka jong phi ba kan long ka ba scam but tang yala de henry to dwai cheki
ya ki wei pat ki para kristan ki badan hakaleng ka persatlak ka perthai palong pe junga bakin la bakin yeng skam ha jeng ye jeng ki ha ka ta ka po jong ka ta ka jing shapynshitom bat parlo pe junga ka ai ba ka ta ka jing im ka jong phi ka long ka shithi shaki wei pat baki wei ki la ban i baki wei ki la ban pule ya ka hukum no phi lang ban ha jing shakri blei ka jongi parlo pe junga bon bha ka ta ki jing e kinwan ka ta ki jing penshitom kinuan ke jing shalya ben kinuan hanrei tu ngin scam ha ta ka jing ke jongi habakum kita ke jing e kiwan kilam pe ya ka history parlo e jinga bon kila sha panya bon kila sha palen thammau bon kila sha sat patong hanrei ka ta ka jing phla ka jong ki ya ka gospel kam shim la sangya ki yai phla ya ka jing e ka jong ki yo blei but ki yai phla ya ka jing e ka jong blei nam ta ka jongi we pi we bau blei e jingi hado kata bol IT lau khon ba khamro jisu na ban yap halor ka ding phna nam ta ka jangi we tu we parlo be junga kan tu ye phi to duai nam ta yela de banam ta ki we ki para kristan ki jong phi ki ba dan hakaleng stla ka par thai to blin kur khu ye phi but unang ai bor ye phi but unang yai dan ka lang bat phi ha ka jing shakri jong phi yo blai amen